Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hadin begini hikai jong school deficit kila rai ben pau ya ka jing sko diaw men sem jong ki halor ka jing kuman ka sorkari kimat jing dawa jong ki hakaba kila rai ben pau ya kini kadak jong ka jing sko diaw da ka bedeng lama yong haka santerik mentau nai luar arajar khat kendai ka sngi ka bagri India hi brok away ka rakhe kum ka sngi ka bakerpang jong kino hikai kibabun hi kimat jing dawa jong kino hikai school deficit kidai hakaliang ka jing siu shaki Watla na kaliang sorkar ka buai katnat puli puthi haka kerdan baar na pedeng kiwai pat kitanan bakam koksan hendai ka ipat ka sinjam bak sorkar ka syem halor ka jing ko jongka ban penbet penbiang ya ki jing don kam jinai ka school deficit halor kini ka benta ka Batisi TV haka artik mentau nai lor ajar kat kendai kali op ni keran kerpang bat menteri sorkar bak kemi katnat puli puthi haka jela uba lakmen remboi uba ong bak sorkar Meghalaya ka don kam pisa hadu san hajar kolor tengka ban wengi ka jing jong katnat puli puthi ka jela ka tanat puli puthi hi kadon ka imsngi yaki ki jing jong kinohikai ki de ban snguthu ba kiru ki de ki stakeholder haba ong stakeholder kamot ka sarkar kinohikai ki managing committee ki governing body ki borshnong ki khna school kidehi ki stakeholder ha ka ba penjat ya ka puli ka puthi tengah kaliang junga mdei tang kita ki isu ki ba phiatho ba kide ki ba sa em ngane thu iphi ki ek isu ki ba sa ka we ka ta ka bagi lepan pau ka ba ar kumno ban kentiu ya ka tulop jung ad hoc kinohika ad hoc ka we kumno ban implement ya ka revise space ki ad hoc college Kawe kalong kumno ban kentiu ya kalom somkran Shaki College ban kentiu ya ka jiyo jengki na ka sihajar sa sejrong ki khna school ru ki kwa ban yo ya ka scholarship biangpor kini baro ki ki isu ki bangi ngitip kum ka sarkar ba ki badon bat ngahi na kaliang jonga ulong badan bok ba ka sarkar kalaben shed yang nga bangangat kid yang kam tabakata konseng kam limit ya kata ka buat perkhat jingi kumno ban sol ya kini gijing jong kino hikai ne gijing jong ki school te kita ki problem ngi nguthu ngan ong phim dei tang kata ngila shim ya karai ba ya ki community college ngi ban sedang no te kaneru kalong kadang dei hapo ka proses ngi na kaliang ka jongi ni ya insni kumno bangin wat ya kilat kelenti ba ya kino kicing jong kini ki bai kendo kino hikai ni kena school ni kino play school ni happy bandra ya kata kajing be ban sol ya kini kicing baro ngidang kam ka one time assistant ke basan hajar klur ka one time assistance senior bangin la ban sol mar menta pin sol kuno menta ki ad hoc ba kentiu deficit kan uspa klori nam kam sisna ki deficit ngin ai bagi pension lone kum ta kum ne tarung dan kam pisa ki SSA ban pelong ye ki kum ki nongtre no hikai sarkar ngidon kam ka pisa ka babon ki food teachers ru ngidon kam te ha ka jing bab de tang kata pilai I menta arho ki residential school ada shna hadu mentang yang melawan pendep miran kam tangi gitu life spa keluar minimum ban pendep itu arho beli tengok ngipi rough estimate ngaklem keng ba inan kam lakum no san hajar keluar si senior klem keng ya ka budget tengin salah ban solve ini problem bar ma ultimately ki kita hinge ka de pisah langi don pisah ngilak be ban solve habam don ke pisah na ingin solve tamba ngasno tenat ba hapo ka jing yalam jong chip isa dungi udah kwa shisha ba kini ki ban ra ya kumno man pensuk na makinom ayu tengah don ke jingkermen ka bas khemba suki ngin lahi ban solve ya kini ki jing jong ki ba penjai ke school la ne no hikai
ka sarkari kalong la mandate ya ka baka day ban ay ka jing start shibaro kata ka day mandate ta haka jing kren junga bat minister juga HRD minister haka binya kren junga ba habala approve sanspa aklur tam balain ay tang lais pa sa praklur na ingin beri ka to ka si arspa aklur C plus minus ta ka ka jing ka jebab ka bakidon kiba ayangi ka amba ham khalia labun palat ki school labun palat kinong hikai you have to do something kyonga dakin you have to do something to reduce because the enrollment and the number of teachers is very high compared to the enrollment in the state of Meghalaya tengar nga pangkesan pa yang ang bakar ka Meghalaya kalong kisnong ki don 2000 tam nyojar na ki sansas village ki don rugi bampat ayo ta kawe ka jakaru kade ka ba ka jakalum jakathem tegimla ban ong ba crow fly ka primary school hapo 1 kilometer ka don kan crow fly na hab hier yaw thep nok na school unlay syak to ko snong ka bajngai ha hapo ki klaw kan tap tengah ang happy pan snong thu ya kata kaji den ta kada ngi tangba ni happy ban pe ya kata marki bun ki school ki ba some decision have to be taken kumno ban lepat ngamla ban kren ya menta ngin pe ka por kan sabatai kata kadai ka wei ka jing bun palat ki school tamba ka jing bun jong ki pat kalong ba ngam shim ba kadai ka jing ngashim ba kadai ka opportunity yang kumno ba ngin work out ya ka some sort of solution knang ba kini ki school ki badan ro kumno ban strengthen ki bakin ai shisha ya kata kanyu tang ba ultimately ang pi nado menne ngingi ya tre hapo constraint ladang idon ka pisa kam dan jing bangin le tang ba kumang ang pi menne kam day ka burden ngashim ba kadi opportunity yang bangin work out kumno ngila ban le hakini ki por bakisnem ki banwat dengan shim ngakerpat ya baru ke stakeholder nado ke managing committee nado ki nohikai nado ki sponsoring body hado ki kena school hado ka ki society as a whole kalong ba ngide penyetrilang ba kanu decision ka ba ka sarkar ka shim na menta ka jing ha ka pule puting de mitrelang manis no tilang ba ngi don hangne amban pendo ya hak jungno ka jing don ngi ya la mandat ngi kunu mang ngin penbiang ya ka jing don kam kaba hidai but we are alive to our commitment ke bangin comment ini itu maka time bangpat ke bangin lepat ngamlan IP ke assurance mentan la sha bang IP nga follow up ka way pa ka way gaji ina kai nga budden nado basdan akum no ngala le kum o minister wa pe ya pleputi ngimdei ban tre hapo ka pressure la nega deadline handai it is my commitment kadega jingkut jumut jenga bangan pe ba kini ki issue ki badan menta usnem kalong kumtu how usnem ban kumno ban sol ba kini ki jing economy da ngim kwa ya kita stop cap solution ka jing kwa jenga kalong kumno ban streamline ba denta da ka policy jang sarkar ka education pui ngelaong ba kumno ban streamline ya kini ki category of teachers tambah is a work under progress nga mas mutu ya kata dan lada ang ibang intre po ka deadline marba kanne kamde ka school hi ti kam school hi ni ya deal hi mas ka jing ka ba ngila bang sa munta la sala mi dadway ti habi ban pikir ya kata kat kum ka jing jong na menta ka special central assistance kalong ka ba banyo na marba ka hakipor mensyua kadang don ke planning commission ya kinu gijing ngili shim ya kata ka special central assistance or special plan assistance kidang don kita handai menta nado bawan ka 14 finance commission kalong ba kiong ba ngila develop ya ka 42% ladang baklama 42% ladang bakla kalong ba ka devolution of central resources te kalong yabaro pidhi ban pe mapi kalong kata kadeka tamba ngin explore all the possibilities ya ke bangila nang bangila ban streamline ya kanne ka kam ko bede ba kajing jang school baro
Tapi ya kata ko figure ko 5,000 ru ko ngampat yo ya kata ka kamding exact figure kalau maybe more than that also. Te kandon ka meeting jong ka central ka CAB Central Advisory Board for Education kabahang ta king yathir jingmut kwe pa kwe ba ngar pa nga sa follow up hi ya ka bakini ki issue ki ba ka state ka raise ka state ka pen pau ha ka sarkar pedeng ba kade kim de ban implement ya kini ki bakta ya state ka